Da kajing Sokia halor kajing mak jing jong kinong rep na kajing Shalom Khajana hakatnat Forest jong ka Karbi Anglong Autonomous Council kata ka KAAC hakasi pele jong kata yo u MLA MDC jong ka mahoti uba Charles Marngar ulalej da ka dorkhas how Chief Executive Member CEM jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan bantu klar mardor ya kaniga kam bat ki he jong ka KAAC Habai keren bikinong to kubor uba Charles Ulaong ba katnat Forest jong ka KAAC kal IY Shikiri Shimet banlum khajana na kinong rep sensar bat kani kalakta bahai kinong rep sensar kajala kinong rep sensar ki Shalom Khajana ha ki santli ki jaka ki badan hajatalong madan umwang sabuda laper bat mau saladiang bat kinong rep sensar ki haban sio pratangka na kashikilo sensar bat habakhen kelum nakawai ke kali pick up lalum hado khatsan hajar tengka bat kani kalak takjur kinong rep ki bakamai jakpo da kam rep kamriang uba Charles Marngar loong baula kentu yo CEM joka KHDC bau ni keren mardor bagi he jongka KAAC bat ban pha sange mardor kani kijinglum khajana na kinong rep bat nakaliang CEM ula ai kijingkular ba on shimkhia ya kani kijing jongki pa nyong rep Kini kini santli ki gates hakaba kilabo tang na benda ban krong khajana ya usensar but haka receipt kabaki kita ki private collectors ki ong jaharu mahaldar kemudian kini ki gate ki babu baik ki balong spesifik ban krong dam tau sensar dia haka jingya dai bagani ki jing krong khajana jong ka out Karbi Anglong Autonomous Council kalak ta sibun ya kinong rap ki bai ki jongi ki badan hak te dong kathan ya kwa bani thu ip hang ne ba ngalai thu ye CM ba ka jing krong khajana ka jongki kalong hakador pratangka sikilo sensar lada pikhen kelum hakashima hin pick up kawai ka main pick up kawai ka kali pick up lakum noru kata ka bai khajana kan poi lakum noru khatsan hajar hakawai ka main rapio di kane ka jing ka ba kinong rap jongi kile kendo pi kane ka por ka season ha ka ba kinong rap jongi kila yo bandi ya unusun saru joki bat ki babon na kinong sungsnong jongi ha ka te dong ka than kidai kinong rap sensar lada kidi yo sensar menta kila yo ban psa ya ka ying kasam ban penbiang ye jendon kam ke jongi na ka benta kini ki panai ki berangsa jong ne kesnam ban psai ki khon ki kti ban pha school ki khon ki kti nam ta ke jingdon kam ke jongki pi Anglong Autonomous Council kala bu sisa ye ke jing ye ki nong rap ki jongi gede halor kene kanong rem ngalawan ban mare ban yi hadin bang layo jingtep na kesenjuk jong kirang basnong ban hadin badala dehi ngala phone ye ki nong rap ki badan hak te ke dong kathan ngala in personally ngala interact bat ki ngalap bagadai ke jing sisa baga jing krong khajana yu sensar kalong sisa kum bangala batai pi shkhman ya kini kopor ke jing kendu jonga ba CM kalong ban kerpadi ba intu klarlem ya kini ke bentah dengan sultanat bah ke jing kendu bat mentan ila ong yanga ba in sa aino mardor hi ke jing tho show CM jong ka Karbi Anglong Autonomous Council bat ha ke juga poru nakaliang ka Forest ka jongi nang ni ka Forest Department jong ka District Council ka jongi nang ni
CM jongi un sapha no mardor ye ki officer ke jongi ban lej ban pej ban khmi ban lej ban tuklar ya kene ke jingle jong ka Karbi Anglong Autonomous Council